ngasun palat ikito kinong save ya ka video nga kan mau baka painong ka jing save ya ka video jonga ngan kenyangan krem hakmat ka jing im ka jonga namar ngai kito nong save ya ka video jonga ngan kenyangan krem simit siyangan kenyangan krem ya to ka video pinam yo pangsut ya kamat jonga ngan penjam sendan re hadu pangan sim na ka jing im ka jong pm an bam do ya ka snam ka jong pi pitep ba kabay video ka chong nga badan uway khasiw ong delete ka video kabay le live nin kasngi henry ngate pangayo ka bor play dan ka bor sut ka bor play siteng ayo ka bor sut siteng ayo henry itu basta ji video jongan mentang itu hau khalai ngan kenyangan krem ye kito ki basta ka video jongan yang ngamnam ai thia dan nganam ai le ban pin thia ba pin thia sok nganam ai le kan mau ha kinyi jonga em uday ukombirai uday nong kenya nong krem ngarungan kenyangan krem mentana mentanya bidal dagam nang ru em adai ka riublay hindai mentaka mesin jonga kalong ha em ngan kenyangan krem sendan jadai sendan hajo petkai mah petkai marka jingtek uplok utu bangale live ko to kasni em ula ong yang ba don ki ba save ke video dang mod bang save manga ngau krem save ndai menta yan petkai yap haju im haju dan asya kemrongan kinya hadu pindayak sundon sapet ya ka hok bang sapau ladang am ai ka jing tang ring ba pen sitam hadu kejat hadu akli te pin bau haju ngayo kinyi da kombirai amdai bang ayo ki doktor ma sapet kai ngam kenyangan krem ya PM pinjak bau hajo ngaong mangan yap no nganam ajing sung an pathut re gejing em yang rei ngam la ban lek kumta rei ngam kenyangan krem na benta bapin nambam tada kimi jong pa jong pi kimi jong pi kiwan siu da ka dor khmat jong em nganam non kam ya ka dor khmat jong ngan pen lek ya pi kum ka bi khmat ko jong ngan kenyangan krem em sapet kai hadu ko pin kelabi ngan kenyangan krem wat om mengadai ke nong kenyak sui henry ke jing kenya jonga kenya kito kinong save ya ke video jonga ngan kenyangan krem hadu pin yo ke jing pang em pisos nong thuk ngan ai ya kalat tang pin le jong le ek tangi tailat ngan ai it's okay but I don't want to say something about you ngadai ka riu blay email jongai le mana ya nga wadom bud ya ki persa ki bakenya ki baksem henry mentangan kala kongpong kata kajing pen baptis ke jonga ngan bud yok sui bak sui san kemar ke jonga petkai se kito ki dong save video ada pin yo pang hadu pin dayak te pin bau hajo bro shimit kenyang krem itu kan nong save ke video jonga kenyang kenal dengan kenyaya ke hok em PM pinjau pang hadu himla syu ban sumar hab balwan ngu hak ka tersim kejat ke jonga ken mau haya kata ngayo dau persa ngayo dau pai ngayo dau kenyau bar krem em unong kenya nong krem em ukom biraj em ngaru ngan long kumakinga ino ya ka jinglong jong email ba ilong ha katolik ilong ha presbyterian ilong ha balang ublay ngan ino na kito kinong syun jong ngan bam do ngan bam suk ya kasnam ko jong ki duk bangan duk sngai ka jing im ko jong ngob ha wa jus ngoi ye kata namar ka jing snew ka mesim ko jong em ka jing pat ka dulu jang bangan bam do breu ro ngam na map shu bangan bam do breu ngam map shu pin ot ya kasnam breu ngan di ya kasnam breu ro map shu kajing jot ya kamsim ke jonga em bangan bam do priwan bam ken mau bah kito kinong save ke video ngan kenyangan krem men pi hapa menta ship nai basapet bah kajing stom ke hakmat ke jong pi kan poi pet bah ngade ke riu kristan henry ngade ke riu kristan email de ong wat nom le kum kini kam kum nyi la jong kum persala jong wale henry mentangan but no yau kinyi am bang but ya kan yang beli kemat jong ini ngap klaho
ngan mane yuk su Ukraine ngan mane ka hop tang ba ya pi ngan ai ka jing yin jar pin ki pin bam ro pin hala ba shong jangan tongan sa pen so thu breu ka jing jong phi hala ba shong sa so thu ya kata pe kai ka jing im jong akam dei ba kai mo ngadon da ki kinyi ki pasta da phiyap makanaru udang la wan pin im hakmat jong a pin la malay bangan la ban ai suj ai krey ya pm ngala lu menung ngadon dau kinyi dau pasau ba kinya ba krem de pin ong kum tai henrei ngaburam me kejing buram chungai me kejing viral ka video jonga ngan bam do kelangan bam snack ngam bam snam breu rom lele ngan bam snam breu rom lele pite bakajing im ka jonga kam dei ka bakai to kito bakwa belichim ya kai dawai copyright banjam not ang sisngi let ha kinyi jonga ude break let ha khmat jong kajing pang jong pitang sisi pinja ano pinyap siliang ruen kajing im ko jong pi ra pi ai khmat jong unja no henry kumba im ma ngan im ime jong ngai dom bangan long kumta henry mentangan but ya jat ke jong bat ka sim ke jong ngarungan mane bang nyang krem ngam dei bang athop ngarungan bam do prabreu rungam pap ban bam do prabreu so ba save gini video ba bakkan kajing kamai ke jong pi pin save gini video kan ba kamai ke jong pi henry pet kai je ka jing save ke video jong pi nganam ai jing sok nganam ai thia nganam ai dem nganam ai bam nganam ai di pin hala ba shong pin kwat ki pai ba hete hang tang sa pen kin ben review pi ngau thu ba hai kata ngam dei kai mat jong pi ngadei kirse ngati play ngadei ngayo kinyi ngayo persa da uba mai uba kinyau ba khiam uba khan henry wat mut bangan long kum tama henry ya pi kinong save video nado menta ka singal don ke jing ka bakrau ke jing imnyo mentangan kenyang krem no la pi kem yang aro omli le ngan kenyang krem nganam ajing suk ikito nong save ke video jo nganam ajing suk ngan penkhot hakathia ka bam hakalit ka wan hakalit le jung nganam ajing suk pet kai nga dei ka kadong kendong kikinya ki krem ngayo dau pait ane persa jo ngau bakenya ba krem henry khmat jong ime jong ai ong wat dong yai kum kini ki kam kumbalong i persa jong phi iki family jong phi yai be hau belai hare ka jing viral ko video jong ngan bam do prakasi ngan bam ngan mui telis non ka do jong phi ngan sak sngai snan ka jing ko jong Ngau tho ya kata. Am song thu sa ong biang.